ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendai Lat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. MLA jong kanongpo constituency uba Miral Bonds im ulo kentu ye ka sarkar jilla ba kadai ban wat ye kilat kilinti ne ka benta ban wengno ye ka jinge jong pajba na ka jing penlip boarding ka ba hanyo kenta ha ka sisngi kamtam ye ka Ribhoy district ka balangat ye ka jing penlip boarding ka ba hado khandai kenta ha ka sisngi ka hado bakalakta ya ki samla puli ki badang penkre ye ki examin ba pher ki kam ki jam ki badai ban pendep da ka boarding bat ki wei ki jet kam. Haka jing ye keren bat ka Batisi TV uba Miral Bon ula pen paru ye ka jing sngo khia halor ka jingsha pendo boarding jong ki Longying ha ka Meghalaya Energy Corporation Limited wat la kila persang ban seu kat bekila suki pasuki. Ki ba mentah khamtam ke ni ka jing ya lan ti jong ka jing don jong ka ni ka load shedding na ni ka jing pelit ye ka lai ka leng ka jala. Ni sothu ka sarkar jala ni sothu ka NECL ka don pedeng ki jing kijing terkong jom ka pisah ka tengka ha ka bakal bu jeng wat ban siu ya tulok jom kinong tre bat ba ka don ka liabilities sya ka MGCIL ka Power Grid Corporation of India Limited ka ba kumbanyo pusau kulur AA ka ba kidang day ban siu bat ka Power Grid kila ai da ka regulation ha ka ba kin haban siu kloy na kaliang jong ka MECL ban clear gini gidius lam kumta kan sa duna ka jing ka transmission of power charge bagi khot de na kata daw kadon gani ka load shedding ka ba lakta do kata kata gi pan ba so sinong de kamtam harib hoy bat ha giant hills ka jing sha pelit lat lang ba kan load shedding ka long hadu khandai kenta la de gi nujor bat ki wei ki district po ko jala kuma Shillong ha Khasi Hill ha Garo Hills kalau nyo kenta dari ka Ribhoy ke Giant Hills ka jing pelit ya kalat kalau ada kendai kenta bat kala kata sibul menta gede gi por exam ki jing don kam gi babun gi don kam da ka light ka electricity bat kitu ki kenta ki ba ngi sutu bagide por men step khamtam ha Ribhoy jongi gede na du por nriu hadu kendai gede ga we ga por pelit la nang ta lai beje do nriu beje di por ke badan kam nang ta samen met ro kendai do khat a kum ta ter ka la kata sibul te ke bang mot ban kentu ya ka MEPDCL kalong ban bat ka sarkar jela apo ka jing pet jing tmi jong ka power department makin wa ye kilat kilenti ban soft no kloy ya kene kat bala mangi sutu ha ga jing im ga jungi barok ni dan kam ya ka lai jadi nang ta ka daw ba ka sarkar jela lang babat ka MECL kidi banwat igilat kelenti ban solve ya kani ka jing jong gipaj ba mar bakala kata sibun ya gipaj ba kata di gaban kom ka baar agani gisngi kila don ki rupaj ba ki ba wan changa ki bala ai lang ba di jing tho ki ba wan kreng ktin ki bala phone na ka banta ki jing sha disconnect ya ga light hin jumki ngi sutu ki don gitu ki consumer ki nong penon kam ya kalat ki bom siu bill light las lemba la ne ka bala he ka bill ke jungki ya gitu ngim da ong wal ka taru de ban perkhat inam ta jungki man ha ne na kalyang del MCL ki la permi ek du scheme ha ka ba kin map ki ka tu ka ne ban li siu kloy no ek bill ki la bun ki ba li siu de ka balengo menta ka long ba ki don ki nong penon kam la ki rupai ba ki long ying ki long sem ki office sarkar kum ju haka ba kila persang ban siu cukup tak bil yang ki gade 10,000 kila lik siu 1,000 kang terus kin sawan siu suki de yang ki bakum gitu ro mentag sya disconnect ya kalai ta gade ki ban susi tingi kerpat ya ka MECL kini ban perkhat ya ka shon ka jong poi ba bobun balang ha ka ba kin pet ya ki bakum kino bakin disconnect bedia gitu ki bompat siu hi menoro ke somha ban kentu ki ban kiladan ke lawan siu de menta ke isu kolong ba ya gitu ki bala siu ya ki bala persang ban siu balik ki disconnect ha ba kala persang ban siu de ban aila ya ki kata ketika ka jing kerpat na kaliang jungai ki MECL
ya ki official po ka nadu UCMD magani ko dar kawan no chairman ba managing director jong ka MECL kabadi ban review dai ban perkhat ya kini kijing jong ku ba nomor kata kalong ko ba kongsan hadu kata bangin pet bagi ni ki isu kijing syam kijing kendu jong ba ngin ya ban ka kom kabadi ban ka bilajru ni kerpat ya ke MECL yang MEPDCL bakin soba ban pet bahagi don ki long ying ki bofon yang aku ke senong ki dong ong ba ka light connection hadu mentang impat yo ka bill pat ngila yo te kini ro gidi gijing ki ba wara sibun na ka mentang impat ba ke jong kin siu bill kumno ya ka bill ka bagi klem thang kita ro gijing ki bagi senong ki phone tinggi ni kentu na ka liang jong ngaru ngala ai de gijing tho sya ka MECL ban kuat roba yung ba ni kila thai kubor ngin persngap saya kita dong skor dong sorkar kenang bagila ban pet ya kini kijing ki bagi pat ba ki bun kijungi ki kendu na kapor sya kapor tengi ni kerpat ke misal bagin pet kin kmi ya kini kijing ki ba kongsan adu kata ladu kani kijing pelip lat ba kha ka load shedding ban pet itu ki kenta kat bala baga state government kan bail out ya ke MECL kat bala namar bagani isu kadi ke bokongsan ba kenang ba kila ban siu sya ka power grid kenang ba ka kani ke jing pen supply ke boarding kan nom thut nang ni sama bat ka bade ba ngani ke jing otno ya ka boarding electric sya ki ying brew sya ki office sarkar ki bala persyang ban siu ki de ban pen senge mardor bat bade ban aya ka light nak muta gitu gilong ying ki bala persyang ban siu ya ka ben light Hakajo kapor uba amiral bonds ula kerpat ru ya ke sorkar jela bakan khot ya krenno mardor ya ka seng jong ki trai bat ki nongnya kali kamai namar baka jing ya ki ka ba klemput sngi jong ki nongnya kali kamai kalakta ya ka lait kawan bat ya ki kam ki jam jong ki nong belas ngi bat ya ki pat ba nong song snong haka jela barok ka wei nagaliang gajunga ngasngo ba kani gajing khot ya ki jo kini association kadi ka badon nongrim na ka banta ki isu jong ba but ngasngo ba kani kadi ka por ka ba ka state government kala day ban khot mardor ban ya kren ya kini ki association ki bi kun na ka banta ka khya ka shon ka jong di pat ba nong chok chnong kumbala ban suthu ka jing kiudor jong ka umpnyang ka bala long sabak palat liam ka bangimpat ju mat haka jingim gejungi kum genam solution na kaliang ka jong ni ka kongres parti na kenmau haki katu katne benai katu katne snem ki balale du arja khat khandai arja arho haswa ka klam covid khat khandai nila ya khun nila tit jingkhang na ka por sa ka por nila penlong ka jing ya rali nila penlong ka jing ya shong kalai mungot yana ai de jing tho ya chief minister ya governor ka bangi na pha lamba governor ban pen poi sedu presiden jo dari India na ka benta ban penhiar ya ka dor jong ka petrol ka diesel bat ka gas kani ka gas ka bangi check bat mentangi i baki pajba ru kila suthu ya kani ka jing ka ba nisem khamtam adin ba kini ki association jong kini ki kalikamai kila strike menta la kumno kumbala artio tam menta bat ngani tu ipi ki basha kta na kane ki de ki pajba na ajingero ya ginong yalam jong ka joint action committee on commercial vehicle la don gi jing terwai ki ban ong ban penkiu ya bai kali hindri ki khamtre kane ko ki ki so tnat ban in marwa ki perkhat ya ka khya ka shan jong u pajba bat ki yakran no yak sarkar badai ban penhiar ya ka dor ni sungtu aga dorong pniang ka nalor ka dor jong ka crude oil sa ka tak jong central government ka don ka tak jong state government ka don nang ta ka na ka bantagi distributor bat kumta ter gidon nan gijong gijing yo gijong kinong tu ni kwa ban kentu mentah na kaliang ngejungi ngin ya kren ya central government ka sarkar BJP ka bom du snap you know ada ngin kren ngin nang ne ngilong bo pertahari klau ila persyang ban keren na kapor sa kapor ka BJP kalong ko bom dan skor bom dan kmat ban pe jing yung pat ba om tang jela hagari jing baro ko we ti nomor kata ni sngo ban kerpat ban mentaya ka sarkar jela ga jing ka badon ka benta ban pe ya ka tu ka tax ka badi ban sim na sentra na state government ka ba kila pan kiu na ka arko we sa ka life we pia something ya ka petrol
Dei na kita kadang bagi kuat ban kentu. Ban ai jing kersyam ya kini kiseng kini association. Baga sorkar kadai ban khot mardor ban ya keren ban pek igilat gilinti ban penduna. Man hagane kaladon gajing kersyang ban penduna ar tengka kumbala bersutu ya ar tengka idang rit im pat long kat kini gajing ke bo pet ba option. Na lor gajing lanang kiu ki dor jung ki mar ki mata ki khau ki piat ki gur ki hep ki belabun ki dor ki. Tadi nak kata, kadang ni semua bagi state government kadang ban tahu ye kilat kelenti kumno ban adjust ye revenue jong kejela. Ni sutu kejela kadang kampisa, jong bada kini ki revenue kenang baka khajana jong ka sarkar kan don. Kejingi i menta ki kali duyong ki bayat ne report report. Ki uno bodon jalan, uno bomdon jalan. Ngintip ai ki bor ki badi pek kin bisar ye kata. Kat kum jong i ki don baik. Dan dek bagi snow ban kerpat la de yodu yang ne motion ne ki kwari mau gitu ki sos ki bang sarkar kala ban penmi revenue kala ban de nak excise duty jong ka kiat jong secret persyang ban adjust de gitu ki de ki benta ki balada pi penkiu ye ka tax ya secret ka kiat 6 dan ban buban 6 dan ban buban nomor gini ki de ki bapron kam de ki beri babun ka spa ka tho kumde bo kata yo boduk borang ni. Dan mana tang kuat bang sarkar kan tahu gilat kelenti ban penkiu kata ban balance ya gejingyo jong revenue jong jela da ka ban pek ya kini kita lagi we pat kini ki item wan nom kata pat ya umpniang ka bakta directly yau pat ba sen mo kiu dor ka bai kel ka umpniang kita ibar hap kiu bai kali sin kiu bai kali dor khau la rem bai kali la rem upiat kiu dor pan kiu dor ki jhur kiu dor barau kin kiu ka gas menda ka dor ka sabeneng sekendo bat kumta ter tinggi kuat bagi sarkar kan sim serius bahaya ni. Tin khotno ya kini kiseng nama rupat ba ulai kendu si pun kijing lagi di bertuai exam lagi di berpang lagi di bersitom game lagi jingdon kam berper tinggi suku bakum nak kalian tunga kum MLA jong seng kongres na semua ban kentu ya sarkar bakan khotno mardor ya kini association ban ya keren bat ban thau kilat kilenti ban penhiar ya kador jong ka umpnya nang ba kanyaram na kabenta jong ubobun khamtam na kabenta uduk kurang di tinggi scam ba ngikit bok yang association dulu ki bayang ha kan nongrim na kabenta ukot ba ni gidan kat tu kat ne ki we de giseng ki keren sang lagi penkiu dor bai kali ba kenta terja ni kerpat ye ki banai per keren ne di penkiu dor bai kali kan kata hi so ukot ba ini sim suangin wara ge jinge teli ha pring gajai pendri gitu tong inom ya pat ya association go fair gitu mi tanggawi ke sur kani ke por ka ba ke jai pendriu ni don kam ke jing sendi ki kwa ban i sa sisin kin ki ki mau sa sisin kin win ki cloud ke jing teli po ke jai pendriu ke jing nang ba kum ke jai pendriu ngin la ban wara ya jing mentoy na ke benta ko ba abobun tham tam ki beduk ki